te halo prolog te hakani ka video mata ina kren shapang ka Bible ka jingiapher jong ka Bible namar ka jingkali hangne ka longba ka Baibl Jong Phi hangne ka Baibl Jong Phi ka Pher Phi ba Iaka Jingshisha Phi Pyrshang ban Tep Iaka Lait pat Phi Sei Hato nga Pyrshang ban Tep Iaka Jingshisha ni ngan ithuh Phi Iaka Jingshisha te hangne ngan compare ki dkhot Bible kana ban so thu ka jingiapher ka Bible namar nga klem Tep Iaka Jingshisha ndrei nga pyni Iaka Jingshisha le nga ithuh Iaka Jingshisha te hangne ngina peit menta Iaka ne ka Bible Iaka banga kwa ban ya compare kana bangin Tep Iaka Jingshisha namar don ki ba ong ba Phi Tep no Iaka Jingshisha ndrei nga klem Tep Iaka Jingshisha ndrei nga pyni le nga ithuh Iaka Jingshisha te prolog ni page menta ka jingiapher jong ka Bible knang ba phenom ong shu ya nga banga Tep Iaka Jingshisha ndrei nga pyni Iaka Jingshisha ngina page menta te hangne kat kum ka Bible la ring lek pule hangne ko ong ba hangne ha Deuteronomy lorong ka pasau kot ka ba ar hangne ko ong ba phenom pentam ai ru ha ka ktin ya ka ba ngala hukum ya Phi lemne penduna naka ba phinyo sumari ka hukum utrai ba uplei Jong Phi ya ka ba ngala hukum ha Phi te la leplek pule hangne ha Deuteronomy lorong ka ba khat ar kot ka blai ko aru ko ong biang kumju te ngina page menta te hangne ngan lech kani ka Bible an compare ya kani ka Bible ling ba ka ap namar ba klempat page ha ka Bible jongki ka Bible ka ba de ka kot reng sa page ha ka pole sel da nga la nga yo por bat hangne nga page tang ha kani ka ap lada ka don ka jingiapher hangne ha ka Bible ha ka ap ru nga try ka don ka jingiapher ha ka Bible ha ka ba long hi ha ka Bible ding sa page ha ka por pang ka ta la da nga lap te hangne pat kane ka Bible ka King James Bible ngi lapadong te hangne le pule ya but hangne kane ka Bible kane ka we ka Bible Khasi te kane ka Bible ya ka banga kwa bane compare mar pa kana bangin so thu hangno godon ga jingiapher te hangne ngi le pule hangne ha Matthias nong ka basan ka ka sau pusau ko ong kumne handrei nga ong ha Phi to I chekinong shun Jong Phi bat to kurkhu ye kita ki bat tem ya Phi to le bhai ta ki ba shun ya Phi bat tot wai na ka banta ki to ki ba le snew ya Phi bat ki ba le ben ya Phi te hangne so thu ba kane ka King James ka ong shai le ka patai shai handrei da ring lik puli ha kane ka we ka Bible ha kane ka we ka Bible ha kane ka we ka Bible hangne la lik puli hangne ka ong ba ngapat ka ong ha Phi to I chekinong shun Jong Phi bat tot wai na ka banta ki to ki ba le ben ya Phi te ka ong tang kumta namar balai hangne ngi ba ka don ka jingiapher namar ngi hangne ka don ka jing penduna namar ha ka King James la ring lik pule ngi yo lot kine ngi so tho lot kine namar ba ka Bible ko ong namar hangne ka don ka jingiapher namar hangne phla ban tep ka no ka Bible ka ba shai bat ka ba ya tho lot la ne ka ba batai penia te hangne la lik pule ka ong ba to kurkhu ye ta ki ba tem ya Phi ba to le bhai ta ki ba shun ya Phi te hangne pat kam don show te hani ngi ka jingiapher te omdei banga ben lane banga yaro lane banga bishni ndai kumba phila ong ba Phi Pyrshang ban Tep ka Jingshisha ndai nga khlam Tep ka Jingshisha ndai nga ithuh lane nga pyni ka Jingshisha namar ka ne ka daw nga try pisang thu ya ka jingmut changa te hangne pat na ba ukhonu breu la wan ban pen em ya ki bala jot te hangne Phi ba une ukhonu breu de Jesus Christ u bala wan ban pen em ya ki bala jot ndre la ring lek puli ha ka ne ka we ka Bible hangne dkhot ka ba kharwei klam dan shu ya ka ne ka contain ya ka ba jisu ong tane ya ka ne ka contain ka ba ong ukhonu breu la wan ban pen em te hangne pat ngi lek bing hangne kumta ki ba khadu ken long ki ba shwa bar kita ki ba shwa ken long ki ba khadu ken na ba ki long shibun ki bala khot rei ken det ki bala jit te hani so thu ba ka patai shai ndai la ring lek puli ha ka ne ka we ka Bible ko hangne pat u jisu ulapan wai bat kumta ki ba khadu kin kala long ki ba ningkong bat ki ba ningkong kin kala long ki ba khadu hangne bat klem don shu lane klem don lot ya ka ne ka ba ong na ba shibun ki bala khot rei ken det ki bala jit hangne ka King James lane ka ne ka Bible ka ne ka we ka batai shai lane ka ithuh shai handrei ha ka ne ka we pat ka klem ithuh shai te nganam la ban ithuh lot ki ne ki dkhot Bible hangne ya ka bang la bu lane ban ong lane ban pule handrei ngan shu jit tang ka to ka ne bat hangne ru ko ong
Namar kata to sharai na ba phem tep yaka sngi lamne yaka por hak ba ukhunu bru wan te namar kane daw ka Bible ko ang ngini haban sharai namar ba ngim tep yaka hakno ka por ba ukhunu bru de Jisu mut ngim tep hakno ka por ba Jisu wan but hakane ka we ka Bible pat ka ong ba to sharai namar kata phem tep yaka sngi lamne yaka por jongno klem thu lut lamne khem lamne ka klem don lut baro hangne namar bala penduna namar hane i ba ka jingiapher nga try pisong thu ya ka Bible ko ong hangne lamne ka jingiapher te hangne pat ko ong kumne hangne pat kalen no ya Jisu namar hangne ko ong hanrei shapang kata ka sngi bar shapang kata ka por onom don batip lamne ki anger ki beneng hanrei tang ukpa chonga hi Jisu ong ba hakata ka por ka jingwan jong u lane hakita ki por ba omdon batip manu hanrei tang ukpa chonga u ba beneng hanrei hakane ka Bible bat kalen no ya Jisu lane ya ukhun namar hangne ko ong ba onom don batip hakata ka sngi lamne ka por lamne ki anger ka beneng lamne ukhun tang ukpa hangne ka Bible ukhun Jisu ka theo shapang Jisu tip ya kane lane ya kata ka sngi hanrei ha ka Bible shisha Jisu tip ya kane ka sngi hanrei ong ya kane tang ukpa ba tip namar balai larang so thul ya ka Bible larang lek pule Jisu ba ukpa yo along ka way te tip balai tip hanrei Jisu khlam ong ba ngam tip hanrei ong tang ukpa habang so thu ba Jisu hi de ukpa haba don lang ba ukpa tip balai tip hanrei kane ka we ka Bible ka len no te hangne fra i ka jingiapher but hangne pa te ha ka ba Jisu la yo sngaw ba dula ong haki ki ba khia kim don kam yo nong pen khia hanrei ki ba pang ken am shimlawan man khoti ka ba hok hanrei ya ki ba pop pan kala ka ba mot te hangne so thu ba kane ka Bible ka thu shai lane ka shai pha hanrei la ring lik pule hangne pat ko ong Jisu la yo sngaw tiak yaki ba dula la phai ktin ki ba ko ki ba khia kim don kam yo nong ban khia hanrei tang ki ba pang ken am shimlawan ban khot ya ki ba hok hanrei ya ki ba pop ban kala ka ba mot namar klem ka jing kala ka ba mot kam mentoi kata ka jing long kristan jungi lane kam mentoi namar Jisu kwa ya ki breu paro bakin kala ka ba mot bakin nge chau namar hane ka don lut hane ko ong ba ya ka ban kala ka ba mot re ha kane ka wei pat klem don shu hangne la penduna te hangne ru ko ong biang kumne hangne namar kini ki ju ki lanong lane ki ju ki khot Bible hande ka shulong ka jingiapher te hangne nga try ngine pule no dakane ka wei hangne ngine pule dakane hanrei onda phinyo iya kata ka jing ijli ba pendu ka bala kren da u danier unong thulupa ka bara yeng shaka bomday jar ubada pule on sangap onda kumta kita ki bahaju dia kinya phetiap no shagilum te hangne phiu i ka jing thulupa jong danier ka badon ha kitab jong danier bat hangne ru ka don bat hangne pat la ding lik pule ha kane ka Bible ka wei prince i ka jing ijli ba shirkei ba la yeng ha ka jaka ka bomday ban don jar ubada pule un sangau thu te kata ka por kibadon haju dia kinya deban phediap shakilum te hangne phiu i ba ka jing thulupa jong u danier handai kila pendunano ya gani namar balai knaba unong pule anu sau thu shu ya ga jing thulupa jong danier namar kane ka don ha kitab jong danier ya ka bala kren da u danier unong thulupa te kane ka jing thulupa hane ka ya ka bala kren da u danier ha kitab jong daniel nong ka ba ar nong ka ba nyo lane kito kilonong pat hangne Jisu ong la nei kwa ban tip ya ka bakut lane ya ka ek ban saja ka bakut i ha ban sau thu ya jing thulupa jong daniel namar hangne la reng lik pule ka ne Bible ka thu shai nei la reng lik pule ka ne ko ka Bible klem dan shu ya ka bala kren lane ba thulupa da u daniel te la da don shu te ka bakla lane kam dai shu kat kum ka Bible lane la penduna te hangne pat ko ong ne te Jisu la ya thu ha u la tho om tang da ukpu hi ban imu breu hundai da ka ktin ublei baro te hani so thu ba
ngi hap om tang dau kupu ndai da kakten jong blai baro hanai hakane pat ka Bible hangne la ithuh ba o Jisu la jupap la tho om tang dau kupu ba ubreu hangne la penduna phi ka jingiapher hangne la ringlik pule ngim sa thu shai lut baro nama la penduna ndai la ringlik pule hakane ka Bible hakane ka we pat ka ong da kakten jong blai baro te ngi hapan da kakten jong blai baro kamut bing ngi hapan ban om tang da kupu bangin dai da kakten jong blai baro te darangi da kakten jong blai te ngi la ban sa thu hangno ka don ka jingiapher le hangno ka don ka jing bakla le hangno ka don ka jing batai bakla le hangno ka don ka jing shukor namar ka ne ka daw ngi hapan da kakten jong blai baro ngi hapan tep kamut ngi hapan tep ka kakten jong blai te la dangim tip kamut kadon ke jing skor hangi namar kene ka dawin don kampan tip te prolog kene ka kini ki khot Bible ki don kato kene ka bangala pu te nganam la ban pen lene ban ya thu lene ban pule lo de kini ndrei ngat fry episode tu hang ne ka jingiapher jong kene ki Bible te prolog ken saya share pas ko pat ki video ha ko por te kublesi mun pi page kene ka video te tangum tahi